Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri News Tap. Katkum ki khubor ba la ïoh lum na ki saw ngut ki ba la shah rah ha ki pulit ka Mairang Police Station ban tohkit halor ka jingsuba don kti ban pynïap ïa ka Kong Darisha Lyngdoh, kynshi bad i khun ba dang 2 bnai. Ki pulit ki la kem ïa uwei hadien ba la dep ka jingtohkit bad ïa ki lai ngut kiwei pat ki la pyllait noh. Haba ïakren bad u nongthoh khubor, u Superintendent of Police ka Eastern West Khasi Hills, u Bah D Khairim, u la ïathuh ïa ki lai ngut la pyllait noh hadien ba la lap ba kim don kti ha katba ïa uwei la bat noh ban pynlong ïa ka jingtohkit ba bniah halor katei ka jingjia shah pynïap ki shi kmie shi khun. Kum ka jingpynkynmaw ba ïa ka met ïap jong ka Kong Darisha bad i khun ba dang 2 bnai, kaba i ba ha met la suba ka jingshah pynïap. La lap ïa ka met ha ka step jong ka 2 tarik jong u Lber 2025 na kawei ka pung pyllang um kaba jyndong ha ka shnong Langtor, hadien ba la jah na ïing ha ka 1 tarik jong u Lber 2025.